Ka jingpule na ka kita baar ka jingtho kan mau. Ka nong ka baar pusau ka khod khat nyo hadu ar pusan. Kala jia ba hadien ka jingyap uje ho yada ki ba krau batri ka juda kilawan pat kila ngu la dem ya usiem pat usiem la wat jingmut ben ban naki. Kini kila lendet ya ka yim utrai Blei ki pat men junki pat kila mane ya ki asherim bat ya ki Blei thau. Kumta ka jingbitar ka lihyar halor ka juda bat ka Jerusalem na ka daw ka jingbam man junki. La kumta ru ulapha ya ki nong yithu lupa shaki pakin yalam biang ya ki sha utrai. Kini kila maham yaki Henry kim patiaw satya te umen sim ublei ulawan ha u Zekaria upun ulengdo Jeho yada bad unde ula yeng hakmat upat ba ula ong. Ublei u ong kumne balei ken pi pen ken ya ka hukum utrai hadu baklem mentoy a yepi. Namar ba pila lendet ya utrai ma u ula lendet yepi. Henry kilaya sela penban persya yu bada ka hukum usiem kila lenthem yu da ki mau ha ka pelau jom ka ying utrai. Kumta usiem Jeho ash umshim kan mau shu ya ka jingles bun ka ba u jeho yada ukpa u Zekaria ula le yu bad ula penya penban ya ukun jungu. Haba une ula janya pula ong do utrai un pej ber un ai ka kaput kaliam. Ha ka bakun kata kasnem ki pat perton Syria kila hiartma ya u Jeho ash kila wan hadu Juda ba Jerusalem bat kila penyap ya ki bakrau batri baro jong ki pat ba bat kila pha ya kamar clear white jong ki baro sha usiem Damascus. Wat latang kendian ngot ki perton Syria kila wan utrai ula IT haki ti jong ki ya ka kenhun shipai ka bahe shibun na marba kila lendet ya utrai ublei ki kpat men junki. Kumta kila ay ya u Jeho ash ka jingpen shitom ka bahong. Haba kila letno nda kila penmen saw jur yu ki shakri jung u kila ya sila persya yu na ka benta ka snam u khun u Jeho yada lingdo bad kila penyap yu hajintia ajungu. Kumta ulayam kila tep yu ha ka nomba u daben Henry omdei hapdeng ki jintep jong kisiem. Ka ktien jong utrai. Kasam prapu khandai kat khot lai hadu saw bad arpu pra hadu lai pulai. Mela ong ngalayate jutang bad ubala jit jonga ngala smai hau daben ushakri jonga ngan penne ya ki khun ki ksiu jong phi junam ngan te ya ka khet jong phi bansa pateng la pateng ngan bat junom yela ka kular hau ka jutang jonga bat u kan ne schem ngan pen shong halor ka khet jung u ya ki khun ki ksiu jung u klem kon ngan pen sa ya ki hima jung u kat kabneng lada ki khun jung u ki lendet ya ka an jonga bat kim ya kit kum ki rai jonga lada ki pen khen ya ki an sanshar bat kim rakhe ya ki hukum jonga da uding sempan ngan sepen shitom ya ka jingtam sneng jungki bat ya ka jingbom man jungki da ki jingkawon Henry ngan omweng junom ya ka jingi jonga ya udaben ne pep ban bat yela ka jingkular hau. Ka gospel kat kum o Matthew bukhoy kala nong ka bahin riu kat khot ar pusaw hadu lai pusaw. Omdan bala ban shakri arngon ki kenran un isi ya uway bat un i ya uway pan ne un sno ha uway bat un kentat ya uway pan. Pimla ban shakri bat Blei bat spa nagani ka daw nga ong hapi wat diaw siya pang kabam ka di ni kakup kasem haba perkhat hato ka jingim kam kham kor ban ya ka jinbam ni hato ka men kam kham kor ban ya ka jinpong
hapet ya kisim ki baher saudong kim ya ben lemne kim ya on lemne kim ya lum ha ki thiar ukpa jumpi upsa yaki hato phim kham kor maphi ban ya kisim manu naphi ubala ben penjalan yela kerta tamda kaba khuslai shaphang jongka the belei phi khuslai shaphang ka kop kasam hapet kumno ki tiu klau ki khi kim tre lemne kim ther henrei nga ong happy pawat usolomon hala ka khor ka kriam om shem riam itnat wat kat uwei na kini ki sentiu dei ublei ubapendriam ya ulang klau ubamenta udan batlashai la thangno kanno lei unsumar ye phi ki baret jingen kumta wat diaw dagaba ong na ei ngan yo bam yo di ne yo jan yo nep tang ki riu perthei ki yanap ya kini ki ei ukpa bneng jung phi utep lupa ba phiran kam ya kini ki ei to imsngi ningkong hagihima bat kasangdur ublei bar ublei unsa penbiang ye phi ya kini ki ei paro to na markata wat khuslai na kabenta ka balashai na baga balashai kan perkhat hi yaradi kamenta kaladan la ki jong ki jing khuslai ka gospel jong utrai